Kohimen kopera bayid hautrai Jingsuk Chris. Ngi puson mindakas ngi halor ka jingi kai jungu Jisu kumno banduwai. Bad ngilayo yaga jing duwai koppa jungi. Lada ngi puson binia halor kanege jing duwai koppa jungi. Ngila banyo I ngi don lai binda ha kanege jing duwai. Kawe ka binda kalong Jingpuson halor ka jimaya jongga bening. Kabaar kalong ka jingkerpad. Hakama tu ble nega binda ka jinga ika jingkerku. Kabalay kalong ka jingpen bana jongi ne jimpla jongi banyay ne badutray. Ngi plus kem bangi koloy ban bud yak yeke baro kabangi puson habangi kerpad. Palara ngipet yakane ke jingduwai ngi snawutu hakaba puson halor ka jingmaya jongu bale ka jinglong jongu bale ngipan yak yeke baro da ka jings ngautkana kay kaba uble ulaban le nagabinda jongi. Haka bas ngawutu ublay ulang upa ban ngila ban kot ya upa badu koloy ben penbiang yangi lada ngi koloy ban kala pen kalay ka jingim jangi ka jingkarpat kan seiso habang is ngawutu ya ka jinglong jang ublay bun na padang jangi ngi duwai Khlem das ngawutu ya kanege jimpan jang ublay ka jinglong jang ublay lada pis shashkorba minda kasngi ya kanege jimpule pilas ngawutu kaddu kadwai ujisu ong pilaban duwai pilaban pan jingurku henry ke jingurku ke jinga e kabapipan kan seizo tang lada pikoloy ban map yekiway don buon gibroyu ki bas ngap shis ngap ya kanege ktino play Don gi por ki bruking dam kli ki ngu kli namar kimla satyaban pedeyang ya kane ka jimpan jongo blay. Don bon ki bruyu ki snap shi snap ya kane dagis pasin. Henry kim treban kala. Ki aine beit ha ka jing bitar jongi. Ki aine beit ha ka jing dom jongi. Ki aine beit ha ka pop jongi. Nangda ki ong kotrai ai hangi yakane yakata. Baru Jisu lab betai syai kadar. Ladang ilong ki baduai ha ubale. Ladang ilong ki bakerpad ha kamatuk bale. Da kabas ngautu yaka jinglong kabapura jongu. Pide ban kerlalong ki beryo ba im kumba im upa baneng. Ngide bandon jingkoit, ngide bandon ka jingkwa ban pidiang pura ya ka jinglong jong ka beneng ha ka jingim jongi kanlong kanwan ka hima jomme kanwan ka hima jomme ngiduai kanlong ka mon jomme ngiduai Khlem da pidiang ya ka hima jongu ha ka jingim jongi Khlem dale ya ka mon jongu ngiduai ai hangi yakane katai habapoy yakabenda tomap yaki pop jangi kumbang map yaki pop jangi vei henre ngimjumap ngipan map henre ngimjumap yaki vei ladang injin dalam map yaki vei ngimdon ki jinge babon jait hakane kaim lang salang Nginum don ke jingya ka jia hapadeng himen ki para. Ngim don kam polit. Ngim don kam yaki nom bishar. Ladang ilong ki bamap. Ngim don kam kino ki bor penyad ya kaperte. Ladang ilong ki ba koloy ban map kumba map I uble yangi. Ngim ju map yaki jing talot janghi. Ngimju persyang kindiya toro ban yasuk bat ki bruyu wad haki inga sem jongi nge don jingya kajia wad hapadeng shikurim nge don ka jingya kajia bat ki shikurim ki rai ban shonkalad namar kim tre ban map
Ki himmen ki para kim ju ya rung shu shaying jonki namar kim don men siyam ban map. Ngi don ki himmen ki para ki ba kinno markel liang leze ki long nongai uksoid. Hakini ki sngi la yosngo na kawai ki ying. Khadu katno baharo ki himmen ki para ki kindai ya kata ki inga sen namar ki ong hana ki long nongai uksoid. But kim ju kot ying shu yaki habadon kano ka jingawai ka ying jongi kim ju kot shu yaki namar ki ong hana ki de nongai uksoid. Kim don men siem ban map ki wat kawe hadin kawe pat kadao ban penjot suka sign jongi vai don bon ki buryu ki im ha ke jingdom hadu bandaya don get men ke ba im ha ke jingdom jimbetar don get men ke ba yale ya ka police case hadu bandaya pro kam kutshu ngite bon ge jinge saudong jangi bad nangdangi ong kotrai map yangi kumno ke no bleula ban map namar ngimla ban map wat ya ki jingdona ki jingrit barit baria jongi himen ki para jongi nangdangi duwai Khlem so kindiatru naga dagadau jisula ong henre Lada pimap yaki brio yaki pop jongi te uppa beneng jumpy unnam map yaki pop jumpy kane kalonga jinglong jambon ki brio bon ki kristan hagane ka jukka bam menda kimju im yaka gospel kumbang yusngo naga jimpule naga shitti ba arjong Paulus ba kusha Corinth minda kasni bon ki brio ki tau gospel la jong haka gospel jongi don kane ka jingi kai ban map ban yasu bon ki kristan kilasna ka gospel tumai minda haka gospel jongi don mensiam ban map don mensiam ban yasuk bad katba mon ki bad kishna yaka kiktau gospel tumai badu Paulus bakudu ong kito kilang ki buryu ki wanra uwe patu jisu haki inga sem jongi nagabinda ki kon jongi nagabinda ki himmen ki para jongi ki wanra uwe patu jisu batimai ubam ki kai shu ban map ubahikai yangi ban le pen hiarpod ubahikai yangi ban penia ubahikai yangi ban penjot te bon ki buryu ki wanra ya ka gospel temai kabam de ka gospel jongu jisu ha ka gospel jongu jisu ha ka jingi ka jongu jisu ka jimmap kalong ka ba kongsan naga taka daw kane ka jing duwai ko pa jongi kanum se iso bon sin ngi duwai ko pa jongi habangi duwai kano ka jing yeseng ngi duwai ko pa jongi ha ki ying jongi ngi duwai ko pa jongi henry ha kita ki buryu ki ba duwai ko pa jongi don men siem ban ya map ban ya eat markeliang ban kalat lod ya ki ke baro kabalajia ka jimba kala ha ka jingem jongi ban stang temai badu Paulus bakudu ong kumkini ki buryu kinnum man bashu ladangi pay saudang jongi ngila banyo ye ki kur ki jai jongi kila jot ye ki kon ki ti jongi kila jot namar kim don kane ka mensiam ban map ko himmen ko para kane ka longa jingi kai ka ba kongsan habangi duwai kane ka jing duwai habangi karpadia uble habangi puson halor ka jingmaya jangka baneng ngimde ban kalet ngide ban palas kem ya kata ka jingarai jangi ban ino ya ka jingsini na ka jingim jangi Khlem da don ka mensiam ban map Khlem seiso ko himmen ko para ya kino ki jing duwai ka bangi pelong snauto shai ka daria kane bon ki buryu ki Khlem yo jingker ko namarba kimpat pendrit yalade jisu lab yai ban yangi map lem kumda uppa baneng unum map yangi ngi duai na kapinda kane ka jingahe ha kane ka yokerish bakui jisu ba id map yangi ngi pinne ngi long ki ba mutlap
Nagabinda bon snem ngi pinjen jaria kiwe namar ngim don ka mensiam ban map. Ton bon gi himmen ki para jangi ki ba pinjot ya ka suk ka sain jang ki inga sem hapaden ki kun kikti namar ka ne ka mensiam. Penslay yangi da ka jingid ban pendrit yalade. En yaro ya utrai Jingsuk Christ.